Kum ka dak ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 30 snem jong u nongïalam barim ka Khasi Student Union KSU, u Bah Bul N Lyngdoh, ka Khasi Student Union KSU Seng Kmie ha ka 7 tarik Nohprah ka la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ha khmat u motdur jong Bah Bul N Lyngdoh uba don ha Malki. Ha kane ka sngi la ïadon bynta lang da u President ka seng u samla Lambok Star Marngar, u Publicity Secretary u samla Pynsngain Rani, u Organizing Secretary u samla Raymond Kharjana, ki bahaïing u Bah Bul nalor ki dkhot bad ki nongïalam jong ki unit bad circle bapher bapher. Ha kane ka sngi ka seng ka la pynlong ïa ka jingbuh syntiew ha u motdur jong u Bah Bul kum ka dak ka jingburom halor ki matti kiba la leh ïa ka jaitbynriew bad ban pynlong ruh ïa ka jingsngap jar kaba shi minit. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang u Bah Lambok Starwell u la ong ba ki juh ki briew kiba kynthoh mynshuwa ïa u Bah Bul mynta ki ai ka jingïaroh ban ym ïoh shuh kum u nongïalam. Nalor kata u la ong ruh ba kum u nongïalam u la shah set byndi ban pynim ïa ka pateng bad kumta u la ong ba kum ki nongïalam ka seng kin long kiba kloi ban shah set ha byndi ban im ka ri bad ka jaitbynriew. Ki lynti ïaid bad ki nuksa jong Bah Bul kim ju rim lano lano ruh. U la khlad na ka sla pyrthei, hynrei kita ki matti kiba Bah Bul u la ïeh ha ngi ki long mynta kin ym khlad lano lano ruh. Kane ka step ka pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei kum ki samla bad kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ba ngi hap ban puson ka bynta kaba kumno ngi hap ban leh namar ka jingbit jingbiang bad jingsngewsih sngewsyngan jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ha kaba ngi ïohi ki jingeh jingtynjuh bapher bapher ki ju wan lang shop ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi hap ban phai khmat, ngi hap ban ïawer la jong ki samla ban shim la ka jong ka jong bynta ïa ba ngin noh synñiang ïa ka imlang sahlang khamtam ïa mynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki mat kiba pher bapher kiba kum ka seng ngi ju kren, ngi ju pynsngew sha sorkar na ka por sha ka por. Te tang kawei kum ki samla nongïalam, ki dkhot pura jong ka KSU, hap long kiba ïaishah, hap don ka jingsngewrit, hap don ka jingïaineh bad khamtam hap don ka jinglen lade namar ngi ïakhun ïa ki mat. Ym namar ka burom jong ka KSU hynrei namar ka jingsngewsyngan jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Phi kynmaw tang ong ka jingïaid lynti bapher bapher jong ka seng ngi ju mad ïa shibun bah jingshah kynthoh, jingshah beiñ bapher bapher. Ngan shu pynkynmaw ki riew rangbah kiba la im ha kito ki por mynba Bah Bul dang long nongïalam ki ïathuh ka jingshah beiñ, ka jingshah kynthoh ïa Bah Bul ha kato ka por ka la long haduh katta katta. Hynrei sngew sarong ban ong ba kita ki juh ki briew ba beiñ, ba kynthoh ba khoh ïa Bah Bul, ïa ha kine ki sngi kum uto u nongïalam ngim shym la ïoh shuh. Dei halor kata ka bynta, kata ka nongrim, nga sngew ban ong kum phi ki samla khamtam ki nongïalam ba pura jong ka KSU, kiei kiei kiban wan jia ha jingïaid lynti kum ki dkhot bad ki nongïalam, phi hap ban long kiba ïaishah bad kiba sngewrit. Trei ïa ka kam, pyndep la jong ka kam kum dkhot jong ka seng, khamtam tang rong ha lyngkor ha tyrpeng jong phi ïa ka lyngkor namar ka jingbit jingbiang jingsngewsyngan jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Dang don shibun kiei kiei ki kam kiba ngi hap ban pyndep na shakhmat kum ka seng. Ngi donkam ka kti kamon, ngi donkam ka kti kadiang jong phi, ngi donkam jingpyrsad mynsiem ka jong phi, ngi donkam ka bor pyrkhat ka jong phi. Ban ngeit skhem ki samla jong ka jaitbynriew kin don la ka jong ka jong bynta ba kin noh synñiang sha ka imlang sahlang khamtam namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki dang don ha kine ki sngi, ki dang don kita ki hamsaia ki ong ba ki don kita ki jaka sorkar ha kane poh Shillong la sdang ban ai ïa kita ki heh saipan ki bym dei ki trai trai muluk. Kum ka seng ngin ym man thait, ngin sa tih bniah ïa ka kam. Hynrei kaei ba nga sngewsih ban ong, lada ka sorkar ka pyrshang ban leh kum kita ki kam buit poh, nga sngew ba ka dei ka sorkar ym kaba ïada, hynrei ka sorkar ban lilam ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kata ka ïing byndi kaba ap ha khmat tam namar ki nongïalam bad ki dkhot jong ka KSU. Hynrei kynmaw tang ong, ha por ba u Bah Bul ki shah, ki la kem ïa u, ki la thep mukotduma ïa u, kum uta kata ki kes ba la thep ïa u ka long thik ban ïa pyrsiem dur kum uto u nongïalam ne uto u dkhot jong ki hun seng lehnoh. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong ka long, ai ngin ïa long kita ki lehnoh namar ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ai ngin ïa long kita ki lehnoh namar pynshngaiñ ïa ka ri ka jaitbynriew kawei, hynrei ngim dei ban tieng pat ïa kata ka ïing byndi kaba sorkar ka shu khot sngewbha ïa ki nongïalam bad ki dkhot jong ka KSU. Ngim kwah ba kan shah set byndi ka jaitbynriew, hynrei ai ngin shong byndi kum ngi kum ki samla tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap Plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.